step ka besok bat ka komen ya pilang baro ki parlok ki ba i ki ba jupet bat snap ya ka ktien ka jong ublay lengba ka ni ka channel ka Good News TV ka bala ai kerteng wan ban mani lani ka bangi khot ka morning devotion mingkong ngapan pau ya ka jing sngongu yu ublay ubala ai hangi ya ka ktien ka jong u bangin yo sngo bat bangin snap hakapakum kani ka por ka bamenta ban nga ai ko blay ya pilang baro ki parlo ki ba i ki jonga haka kerteng ka ba thiang tam ka kerteng ka ba don bor ka jong utrai bu nong benim jongi u Jesus Christ nga khot sngo ba ya pi baro ki ba don haki yeng ki sem haki jakatrei haki jakasumar bat haki nuki nuki jaka ki ba pipi don ba pin skor sipor dia ka ktien ka jong ublay parlok ba iet ka benta na ka ktien ka jong ublay baginya pusan biang hakane ka por kalong ya ka bangin beteng na ka ju ka kitab bat kata kalong ka kitab ka jong Joshua ka lenong ka bas nriu ka dekot ka ba ar hadu ka basan hakan nong rim jong ka jing ya lenti jong ki khon Israel saudong ya ka kenro Jericho kumbangala kren hakini ki artli ki series syakman ka benta ka balai jong ka jing ya lenti jong ki khon Israel ka thau ya ka jing ya lenti ringkat bat ki atiar ki bakan jaman sim kan nong rim jong ka jing ya lenti ka balai ka thau ya ka jing ya lenti ringkat bat ki atiar bakan jaman sim upol haka shithi ka ba ar shikinong koren galanong ka ba shipho ka khot ka ba saw upan kan mau yang hang tu uong na mar ki atiar ka jingyale thma jongi kimlong ki ba kan jado hendrei ki ba donbor da ublei ya ka ban penkalon ya ki kot paskem kasngi ka ba lai jong ka jingya lenti jong ki khon Israel ka tho ya ka jingya lenti rengkat ki atiar ki ba ublei uai haki lane upen kop yaki haka baken jaman sim baki don kam yaki bakin ublei uyoi ba lemda ki yo yaki atiar ki baken jaman sim kinom la satia ban yeng hapadeng ki jingale persha ya ka kenro Jericho lane kinom la banyale persha ya kita ki kenro ki jong usaitan na markata ngin yo i baki Israel kim shania hakabor jong ki sipai kim shania hakitiar yale thma kim shania hake jing star hake jing shampang jong ki beriu hendrei ka jing shania ka jong ki kalong tang sha ublei bat ublei upha yo angel ban long lembat ki kabamut kumba angel uking yaki jingking atiar ki ba kenjaman sim kum taru ul kalong yaki baki haban king yaki jingking atiar bakin jaman sim hangni ngi yo i bo ublei udan ban hikai yaki khon Israel ba shwa bakin yo i yaka jingjob ka ba pau ki day ban yo i shwa yaka jingjob ka ba jaman sim haka jingem ga jongki bat ka dan kam yaki khon Israel bakin kup yaki niki atiar ki bakin jaman sim haba ki yat saudong yakata ke Jericho ka jingkali kalong ki kita ki atiar ki bakan jaman sim ki atiar ki bakan jaman sim ki long ka jing shisha ka hok ka jing sok ka jinget ka jing penem ka white lam ka ktien ublay ka jing duai ka jing mani ngin yo i ba upol u banjur haka shithi ga jong u Shakinong Ephesus kalanong ka bandrio la dengi puli na do ka ba shipho hado ka ba khat khandai ter ngin yo iba upol u banjur baka jingale jongiru kamlong ya kasnam ne yakado hendre yaki hima yaki bor yaki nong sunshar perthai jongane ka jingdom yaki jingbamman bakan jaman sim haki jakabeneng ladengi pet yaki khon Israel ngin shem baki khon Israel ki ya kum ki sipai hendrei ka jingyale ka ba shisha ka dei ka ba kenjaman sim daki tiar ki ba kenjaman sim namar kata ka jingyada
bat ka bor ka jong ublay ka don haki. Namar ki panpo yala de. Da ka jing shisha ka balong ka hukum ublay. Bat ka ta ka long ka jing yada na ki jing sya syukor bat ki jing penthami ki jong syaitan. Ki king ya ki jing yada syadem ka hok bat ki ta ka jing yada ya ka do'no jong ki na ki jing artatin na ki jing syepting na ki jing sngau baro bat ki penkhut ya ka jing mot ka jing perkhat la de. Bat ki pet ya ki khmat tang syu ublay. Joshua kalau nong kebalai kedekot kebasan uong to pen kentang yala dia nama lasai utrai unle ya ke jing phala pedang jongpi ki phong ya ke juti ke jing sok ka ba penlong bakin ya ke jing sok jong ke jing don ringkat ke jong ublay namar baka presence ke jong ublay leng baka senduk ke jutang ka don ringkat bat ka ta ka ayaki ya ke jing sok kasti ke jinget ka penlep yaki knam ba me ding jong kinong shu ka jinget ka ba kim sngo thu andre kinget ba ubleun ai ya ka jing job kane ka de ka jinget ka ba im ka ba scam bat ka ba shisha ka jing dakli ka ya da ya ka jing mut ka jing perkhat ka jongki bat kum juru namar la de kim don yakini ki jing dakli la de kim don yakini ki jing king atiar kin sya atak ha usaitan bat unwan ra yaki jing artatin yaki jing klumar jing mut bat un pendu mensim un pendu jing kermen yaki kumta ki yada yala di nakita da kini ki jing king atiar baro kawat lam ka jong umensim ka balong ka ktien ublay ka ba ki ko ngu pat kinget ka hukum ka jong ublay ka day ka atiar bakiale habaki yat nanti saudong ya kata ke Jericho bat kade ka way na ki atiar ka bakraw ya ki ban penpra ya kita ki kenro Jericho ka jing duai bat ka jing mani ka bayeng kum ka turoy kani kalong ka way na ki atiar ki bari bat ki bakraw ki bakila ban pelip ya ki tay ki atiar ki jong usaitan hakabaken jaman siam namar kata u Joshua kalau nong kebasan kedekot kebakat sau pen kan mau yang ibat uong bat u Joshua ula dem ngon yala ka khmat aka khando bat ula mani nyongot kileng do kilara aswa ka senduk nyau teliken kituroi jubili parlok ba iet bangin nyale yaki kenro Jericho ki baken jaman sim ka don kam yang i bangin kup yaki atiar ki jong ublay baro kumba upol ulat tho haka shiti ga jong u sekinong Ephesus kalanong ga banriu ka dokot ka basipo hadu ka bakat kanda kane ka khot yangi ka khot ken yanga ya phi baka thma jongi ka babon ka dei haka bakin jaman sim kumba upol ukren sekinong koren bat ban job ya kita kitma ban pen khalam ya ki kenro Jericho ke bakin jaman sim dan kam daki atiar ke bakin jaman sim ngi em hakis ngi ke bangi yoi ban ngi mat yakit ma ke bakan jaman sem man lakas ngi kum kamen sem jong jing shepte kamen sem jong jing sngo marwe ka jing penthami ka jing sha thombor ya ki bor ke bakan jaman sem ke jongi kajing sarong ka bakan jaman sem kajing kentat ya ki jing shisha kajing syak nyot ben ya ki jing shisha bat iki bakan jaman sem kajing kran ben ya ki bru ki jong ublay bat kum ta ter kini ki balong kita ki Jezebel spirit ki bayeng kum ki kenro Jericho ki baladangi pet ya ki khmat ki bakan jado nginom la satia ban job ya ki nginom la hero ban job da kajing start da kajing da ki hukum jong ki bru Henry ka ktien ublay ka khot yangi bangin job yakini baro day daki atiar ki bakan jaman sim. Day ladangi don yaki atiar ki jong ublay ngila ken ya kapan penpra yaki kenro ki bas kem ki jong usoita. Ki bate ki bakom yangi hakini ki sngi ki ba menta. Namar kata ka ktien ka jong ublay ka don ki jingkular yangi lombo Lukas kelenong ba sipo ka khot ka bakat kenda. Hakmi nga ya ka bor hapi ya kapan jurot yaki besen bat yaki nyang lartha bat halor ka bor jong kin nongshun bat amdon ru kaban pensneu yapi
Namar kata, habangi don ya ki atiar ki jong ublay. Habangi don ya umen sim bakut. Gin yad ro da umen sim. Bat ngin yad akan nongrim jong kaktien ke jong ublay. Kabangin la ya kaban penpra ya ki kenro Jericho. Da ke jing kular jong kaktien ke jong ublay ka baong. Ada ublay ulang lem bat ngi. Uei te ubanyale persya. Lani uei te ubanyale yangi. Ka Roman kalenong ka bapra ka dekor ka balai puwe. Tu ublay un kerku iki kaktien ke bangi yok sngo hakani ka por. Na ka menta ka buram ka jong u. Amen. Tungnya pendem ublay ya ki jing duai. Kok pa jongi ubah beneng leng ba jong kani ka por ka bamenta. Habangi yok sngo ya ka kaktien ka jong me ka bapen kan mau hapeneng jonggi. Bakum ki banget bangin keng ya ki jing keng atiar ki jong baro. Bangin la ban pelip ya kita ki som ki ba meding ki jong usaitan. Bangin la ko try ya ka bangin dominin. Ikini ki hima jong ka jing dom baro. Bangin la ban belot ki hima jong ka jing dom baro. Habangi don ya ki jing keng atiar ki jong me. Namar kata try pendap yang hidup umen se bakut. Bahabangi yang persya ya kini baro. Baka ketien ka jong me kabadon ka jing kular. Bangila ya kaban le ikini ki aka baro. Ngila ban job ikini ki aka baro aga jing yam ka jong ni. Day lengba ka ketien ka jong me ka ba pensat bor yingi. Lengba u Jesu Kristus umen se bakut. Uba ai bor ka jing yam ka jong ni. Siem ko try ka buram saladihi. Namari kini baro ngingu ngidam ngi pan pan apkan man mengin pedang. Lengba ka kerteng ka jong utra no jong Jesu Kristus. Amen.